Kawei ka kali Alto kaba don ïa u registration number ML 05 N 6426 ka lait thaw na ka jingshah rong lang ha ka jingtwa khyndew sha Riat Rngaiñ ha ka step 4 tarik Wiawiong 2022 hapdeng u slap ba jur bha ha katei ka thaiñ. Kane ka jingjia ka la jia katba kane ka Alto ka dang hiar sha ki bynta ka thaiñ Pynursla bad ha katei ka por ka jingtwa khyndew kaba heh bha ka la jia bad pynsahkut ïa ka leit ka wan haduh ba pynmih ïa kane ka khubor. Nalor ka jingpyntrei ïa ka projek shna surok two lane na Shillong Dawki, ka Rngaiñ ka dei ka jaka khlong maw ban shalan sha ri Bangladesh bad kane ka la pynshong syier ïa utei u lum bad wanrah ïa ka jingtwa khyndew kaba na ka por sha ka por. Dang ha kine ki khyndiat sngi ruh ka la don ka jingtwa khyndew ha katei ka bynta kumjuh ha kiwei ki bynta ba dang ïaid ka jingpyntrei ïa katei ka projek surok. Kane ka jingtwa khyndew ba kha kha ka la wanrah ka jingsheptieng ki nongñiah kali bad ki nongleit nongwan namar ha kano kano ka por ka lah ban twa ka khyndew bad lah ban lam sha ka jingsngewsih. Dang shen ka Civil Society of Women Organization, CSWO, ka la phah jingthoh sha ka Office Deputy Commissioner East Khasi Hills ban tohkit halor ka jingtih maw tih shep ha thaiñ Rngaiñ bad kumjuh ka jingpynthei bom pynpait maw ha ki bynta ka surok na Laitlyngkot sha Pynursla.